Ka Khasi Students Union jong ka South West Khasi Hills District, hadien ka jingleit kyndang bad pynher krad ïa ki nongtrei kiba trei ha ki artylli ki karkhana ne coke factory ha ka shnong Nongjri bad Kulang kiba hapoh jong ka district, ha ka 5 tarik u Ïaïong 2022, ka la ujor da ka jingthoh bad pan jingshai bad kyrpad ïa ka Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District Mawkyrwat ban phah khang ïa ka jingshna ïa kitei ki karkhana. Katkum ka dorkhas, ka seng ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia ba lada tei ïa kitei ki karkhana kan ktah jur ïa ka mei mariang bad ïa ka koit ka khiah ki paidbah nongshong shnong jong katei ka thaiñ. La ong ruh ba kitei ki coke factory ki don ha ki saw tylli ki jaka jong ka thaiñ, kata ha ka shnong Nongjri, ha Nongkulang bad kiwei pat ki jaka kiban sa tei. Kumta ka seng ka buh ruh ïa ka jingkylli hato ki bor district ki la ïoh jingtip ne em halor kane ka bynta. Hato ïa kane la leh da ka jingbit jong ka District Administration bad hadien ba la ïoh ïa ka jingbit ne environmental clearance na ki department sorkar ne la shu pyntrei be-aiñ ïa ki. Ka seng ka la pynkynmaw ba ha ka 21 tarik u bnai ba 10, 2021, ka la phah ïa ka jingthoh sha u Member Secretary jong ka Single Window Agency bad ruh sha u Member Secretary jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ban pynthikna ba kum ka seng hi da lei lei kan ym shah ban buh ïa kum kitei ki jait karkhana. Ngi ban leit kyndang ïa utu ka coke factory ba ngi la lap palat 50 tam ki briew ba nabar, ki dei napoh Rajasthan, napoh Jaipur, napoh Orissa, kiba la wan hangtei ban wan trei ïa utu ka coke. Te hadien ba ngi la ïohi ki coke ba ki dei kam da jngai na shnong, ki dei kaba ki dei marsyndah bad ka shnong katu la pynïeng hapoh Nongjri. Te kawei ba dei hapoh Kulang, kaba dei ha shuwa ban poi, ka dei ha Kulang Rit, te shuwa ban poi ha Kulang Heh. Te kitu sa mar ki don saw tylli. Te kaba lap na liang ka seng ka dei artylli, sa artylli kaba dei hapoh ha khmat jong ka kur, ha khmat jong ka shnong Kulang. Te na ka liang jong ngi ka seng hi tang kata hadien ba ngi la ïohi kine kiei kiei baroh ba ngi la wan ïa DC ban ong pynsangeh. Te ngi la ïohi ba na ka hadien ba ngi la itu ki artylli kiba dang sah, ngi la ong ban pynsangeh syndon baroh saw tylli kiba dang, namar ym dei tang kine kiba saw tylli kiban ïeng, namar ki bun tylli kiban sa ïeng ki coke factory te dong thaiñ hapoh border jong ngi. Te na ka liang jong ngi ka seng hi ngi shu kyrpad ïa ki kur kiba dei kur kiba ai ka jaka ba kin shna hangtu. Te pyrkhat bunsien shuwa ba phin deh kumno kumno kine ki jait factory ba phin pdiang. Namar ba phin ym lah hi ban bat ïa u tdem ha kajuh ka jaka ba hap hapoh ka kur jong phi. Ka tdem jong ka coke factory kaban pynïeng hangtu kan her kylleng hangtu ki jaka. Te kam dei ba ong ba kan neh shi jaka hangtu ha ka jaka ba hap ki kur jong phi ba phi pynïeng hangtu. Namar phin ym lah bat hi ïa ka tdem. Te na ka liang ka seng ngi la ïohi kata. Te ngi kyrpad hi ba ki dei ban pynsangeh noh mardor. Na ka liang jong ka KSU South West District, hadien ba ngi la leit jurip shapoh area Nongjri, Nongkulang, haba ngi la lap ba ki don saw tylli ki jingtei ïa kiba ngi la thikna ba ki dei ki jingtei na bynta ban shna ïa kita ki coke factory hapoh jong katei ka thaiñ. Te hadien ba na ka liang jong ki dkhot ki jong ngi, ki nongïalam ki jong ngi, ki la leit ka 30 tarik, ki la kyndang, la ong ïa kitu ki factory ha kaba mynta ka sngi pat na ka liang jong ngi KSU South West Hills District ngi la wan ban ïakynduh ïa ka Deputy Commissioner ban pan jingshai haba dei bad kane ka jingpyrshang ban buh ïa kita ki coke, ban tei ïa kita ki coke factory hangtei hapoh area Nongjri Nongkulang. Te ha ka jingïapan jingshai jong ngi na ka liang Deputy Commissioner ruh la pynshai ba haduh mynta kam pat don kano kano lane pat don mano mano ba approach lane ba pan jingbit na i haba dei bad kata ka bynta. Te na ka liang jong ngi ka seng na kata la sngewthuh ba kita ki briew lane kita ki company kiba pyrshang ban wanrah ki coke factory hapoh jong katei ka dong ka thaiñ kumba long mynta ki la shu la leh. Ym tang ba kim shym la pynsngap ïa ka sur paidbah, hynrei kim shym la pyntip ruh lane kim shym la pan ruh ki jingbit na kita ki bor sorkar lane ki bor ba dei peit. Te na ka liang jong ngi ka seng ka long ba ngi pynrem jur ba dei bad kata ka bynta. Bad ngi la ïakynduh ruh ïa ka DC, ngi la kyntu ruh ïa ka DC jong ka South West Hills District ba mardor ka dei ban pynsangeh noh ïa kitu ki coke factory lane kitu ki jingtei ki coke factory hapoh jong katu ka dong ka thaiñ. Lem kumta ka mut ba na ka liang jong ngi ka seng ngim banse ban hap ban pyrkhat da kumwei pat bad ban ïakren ïa ki paidbah jong kato ka dong ka thaiñ ïa kaei ka sienjam kaba tyngeh kaba ngi donkam ban leh. Kum ban shu pynkynmaw haba ïadei bad kine ki coke factory, na ka kam, ha jingshisha kane kam dei ka sien kaba nyngkong ha kaba na liang jong ngi ngi pynpaw kata ka jingpyrshah. Hynrei ha ka naduh ka snem 2021, ha ka 21 tarik jong u bnai ba 10 jong u snem 2021, na ka liang jong ngi ngi la ïoh ban ïakynduh ïa u Member Secretary jong ka Meghalaya State Pollution Control Board bad ngi la dep phah jingthoh ruh sha Member Secretary jong ka Single Window Agency ba da kumno kumno ka long ba kane ka Single Window Agency ka buh ju shim kata ka jingkitkhlieh ban ïarap ïa kita ki company lane kita ki briew da kaba kiba mut ban seng ïa kita ki factory hapoh jong ka jylla. Te ngi la kyntu ïa ka Meghalaya State Pollution Control, da dawa ruh na ka Single Window Agency ba ka dei ban kiar na kaba ïarap lane da kaba ïarap ïa kita ki briew ki lane company kiba pyrshang ban set up ïa ki coke factory hangtei hapoh jong ka dong ka thaiñ Nongjri hi baroh kawei. Namar kumba long, kumba ngi ïohi, ka long ba kam don kata ka jingmyntoi, hooid ka jingdon coke factory ka lah ban pynriewspah ïa uwei arngut. Ka lah ban pynriewspah kita kiwei arngut, kita ki agent lane ïa kita ki politician kiba kwah ban kamai spah suk. Ka lah ban pynmyntoi na bynta jong ki, hynrei na bynta u bun balang, na bynta u paidbah kan wanrah jingeh shu shikatdei eh. La ka long ha ka koit ka khiah, la ka long ba kumba ngi phai mynta, la ngi phai shapoh ka wah Ranikor, ngi i ba ka wah Ranikor ka la shah pynjaboh kumto. Bad teng teng hapoh jong ka dong ka thaiñ jynjar tang ka um bam um dih ruh. Te kane kan dei kawei ka jingeh ba kito ki paidbah jong kato ka dong ka thaiñ kin mad lada jia ba ki bor sorkar kin pynsangeh ïa kane ka jingthmu ban buh ïa ki factory hapoh jong kato ka dong ka thaiñ baroh kawei. Bad kaei namar kata ka long ba ka nongrim jong ngi kumba seng ka shai ba ngi ngin don lang bad u paidbah, ngi hap ban pyrshah ïa kane ka jingpyrshang jong kita ki khwan myntoi, jong kita ki company na ei re na ei kiba pyrshang ban pynsuh ban leh benami hano re hano na ka bynta ban ïoh ban shna ïa kita ki coke factory. Ngi pyrshah na bynta ïa kiba kum kita ki jingthmu. Bad nangne shakhmat ruh ka seng kan sa ïasyllok, la ka long ïa ki nongïalam shnong, kiwei wei ki nongïalam hapoh naduh ki seng samla shnong bad ki paidbah jong ka dong ka thaiñ ba hashwa ba ngin shim ïa ki sienjam kiba tyngeh haba ïadei bad kane ka bynta. Namar ba kumba ngi i mynta nalor ba ka pynjakhlia ka mariang, kan pynjakhlia ruh ïa ka um bam um dih. Ngi i ruh ba teng teng kumne ha kane kaei kaba jia, ka don ka jingong jong ki paidbah kiba ha kito ki thaiñ. Ki ong ba ka jingwan jong kito ki coke factory kiba kit overload ïa ki mawit, ka la pynkdiah lane ïa ki jingkieng kiba don hapoh jong katei ka dong border hi baroh, kum ha Pyrkroh bad kiwei kiwei. Lada tang kata ba wan kit mawit ka la pynkdiah, ka la pynsniew ka surok haduh kato kato. Ngi lei kam pat don ka surok kan dei kaba rit, kata ruh kan dei kawei ka jingeh ha kaba kan wanrah ka jingeh ïa paidbah nongleit nongwan hapoh jong katei ka dong ka thaiñ. Nalor ba ka pynjakhlia ka mei mariang, nalor ba kan wanrah kan buh jingeh haba kan don ki briew kiba nabar ruh kiba wan rung ha kito ki jaka jong katei ka dong ka thaiñ baroh kawei.